benta nak singi kerpang jong ki kena ni ka Children's Day ka Dorbar Shnong Loomkyrwiang jowai ha ka ni ka khat sau tarik unai weng kala Rakhe ya ka tei ka singi ha Dorbar Hall jong ka Shnong ha ka jing dan lang ki long kami bat ki long pa ya ka jing lang lapan ya de udayo lang pakma sembot wa he Shnong la yo ki kintin pediang burom naka hey yo mitre pakma secretary social committee ka jingo blai na USD lalu general secretary katwa ka wandaka lalu secretary education committee kala ai jingkran halor kini ka singi Children's Day ka phangjong kani ka jing Rakhe men tau snam ka ong for every child every right nakaliang ka wandaka lalu kala pensngo ye ki south ligi hok jong ki khana kata ka hok ban im right to live ka hok ban yo jing nang jing start right to education ka hok ban yo ka kwat ka khia right to health but ka hok ban yo ya ka bam ka babiang right to food halor kania ka ken tu jori ki kme ki kpa ba ya baro ki bla hela san ba kin shim ka jinget kli ban ri ban sumar bha ki khenna na do dang ren bat ban ai ka jingi kai ha ka lenti ka badai shushu kala pensngo pakro kom im jong ki khenna ha ba yanu jor pat ki por man shwa kale pher bha kam tam ha ki ne ki por jong ka jok mobile ka ba pelong ya ka jing im ka ba marwe bat ka ba pen ye jingai ya ka jinge dei ka jinge i pat ki para marjan kumjo hapo ka Shnong thau nakaliang ka Shnong ka ba pen kaman pat pen sungo bhai ki khenna da ka ba sam ki tiar ki jing ba bat ka jing at yo ki jong ka jing Rakhe ya ka singi kerpang ki khenna Orang em đã có team em giga team kata to em đã có team house news naman kani ka team yung ka Children's Day to kawa ongi for every child every right kamu ini hangani ka jup was chewastan ko sarkar India iko ihok ya ki nong chong chnong ha ki dur ki rupam wa pero kan mo ki khenna le em hi ihok ki ko banam kong abhagi ni te ihok wo im ongi right to live ihok wo yigi amite ihok wo im right to live kawa ar ihok wo yo ye start itip ihok wo yo start itip kata to right to yigi education ihok wo yo ye start itip to right to education kawa liwan ihok wo yo ye check ikia kata to right to health ihok wo yo ye check ikia right to health kawa so ihok wo yo iban idi wabiang ihok wo yo iban idi wabiang kata the right to food kini totally hagadi to usnem e ga sarkar kani thimo le kamagat ni de igi ga midday meal each and every school only to hadrong kini ki totally ki hok yong ki kinna kam ki man dei man pa ki bahe basian wa em ye ki khon ki kti ki persa ki ksu unto uman ki mo